kyrteng u Messi ban thaw record katba nang mih ki sngi. Da kaba ha ka jingïalehkai ba khadduh jong ka group stage jong ka FIFA World Cup mynta u snem, kata ka jingïalehkai jong ki ri kiba don ha ka group J, kata ka Argentina pyrshah ïa ka Jordan. Ha kane ka jingïalehkai ka Argentina ka la lah ban ïalehkai bha da kaba tang ha ka last step ka la lah ban lam khmat da 2 gol la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Argentina la thep da u Lo Celso ha ka minit kaba 19 lyngba ka free kick, bad u Lautaro Martinez ha ka minit kaba 31 lyngba ka penalty. Bad tang kumne ka kylla step ka la kut noh da 2 gol la 0. Hynrei haba wan phai pat ha ka kylla miet, ka Jordan ka la lah ban pynphai shi gol ha ka minit kaba 59. Bad ha ka minit kaba 60, u Messi u la mih kum u substitute, bad tang katto katne minit, kata ha ka minit kaba 80, u Messi u la lah ban thep shi gol lyngba ka free kick. Bad lyngba kane ka shi gol, u Messi mynta u la lam khmat kum uta u leading goal scorer ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem, da kaba u la lah ban thep hynriew gol ha ki lai tylli ki jingïalehkai ba u mih madan. Bad ha ka kyrdan ba ar bud u Kylian Mbappe bad u Erling Haaland, da kaba ki la lah ban thep mar saw gol. Bad lyngba kane ka shi gol, u Messi u la kylla long tang ma u uta u player uba lah ban thep gol hynñiew sien ïabud ïabud ha ka FIFA World Cup. Bad lada ngi phai pat sa kawei ka jingïalehkai, kata ka jingïalehkai jong ka Algeria pyrshah ka Austria. Kane ka jingïalehkai ka long ka jingïalehkai kaba itynnad bha haduh katta katta. Namar lada ngi peit ha miet ïa ka point jong ki team ha ka group J, ka Austria bad ka Algeria ki la ïoh mar lai point. Bad kumta lada kawei na pdeng kine ki team kin ïoh khuid da ka nam jop, kin sa ïoh rung sha ka raw kaba 32. Katba lada kine baroh ar tylli ki team ki kut noh da ka jingïakhait, baroh ar tylli ki team kin sa ïoh rung sha ka raw kaba 32. Bad lada ngi phai kane ka jingïalehkai, ka Austria tang ha ka minit kaba 28 ka la lah ban lam khmat ka jingïalehkai lyngba u Marco. Hynrei ka Algeria pat ha shwa ban wai artat ka kylla step, ka Algeria ka la lah ban pynïakhait ka jingïalehkai lyngba u Rafik. Hynrei haba wan bteng biang ha ka kylla miet, ka Austria ka la lah ban lam khmat biang ka jingïalehkai lyngba u Marcel ha ka minit kaba 55. Hynrei ka Algeria ka la lah ban pynïakhait biang ka jingïalehkai lyngba u Mahrez ha ka minit kaba 60. Bad ha ka minit kaba 90 plus 3, ka Algeria ka la lah ban lam khmat ka jingïalehkai lyngba u Mahrez. Hynrei ha shwa ban wai artat ka jingïalehkai, ka Austria ka la lah ban pynïakhait biang ka jingïalehkai lyngba u Sasa ha ka minit kaba 90 plus 6. Bad tang kumne ka jingïalehkai ka la kut noh da ka jingïakhait da mar lai gol. Bad lyngba kane ka jingïakhait, baroh kine ar tylli ki team, kata ka Algeria bad ka Austria, ki la ïoh rung sha ka raw kaba 32. Bad lyngba kine ki nam ïakhait, ka Austria kan ïakhun pyrshah ïa ka Spain ha ka raw kaba 32, katba ka Algeria pat kan ïakhun pyrshah ïa ka Switzerland ha ka raw kaba 32. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.